Blei ka janmiet kaba suk ba kmen ïa ki paralok baroh kiba ju mlien ban peit ïa u PK28 Production Channel. Nga dei Bah Pyndaplang Nukshor, ba long kum i MD jong ka MPSS Security Agency, kaba don ha Thadmuthlong C Phramer, West Jaintia Hills District, Jowai. Ngi donkam kumba 100 ngut ki nongtrei kiba la pass security lane ki bym pat pass ruh ngi pdiang. Kino kino ki khun samla kiba don hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia lane Garo, na ka liang ka office ngi la pdiang ïa phi baroh kiba kwah ban wan sha kane ka kam. Te kiba kwah ban wan, kiba la dap ïa ka rta kaba 18 haduh 30 snem, ka class 10 pass shajrong, ïa ka salary ngi ai starting pay 13,000, ka bam free, jaka sah free. Te kino kino kiba kwah ki lah ban wan interview ha ka 30 tarik August 2025. Ka por interview 12 baje por sngi haduh 3 baje janmiet. Te kino kino kiba kwah ban tip kham bniah ki lah ban wan kylli hangtei ha office direct bad ai ka kyrteng jong phi. Ka mut na ka liang ka jong ngi, ngi lah ban interview ïa phi. Lada phi shah select, phi lah ban join ïa kane ka kam. Lada phim shah select, wat nym sngew ei ei. Namar kata, kane ka por kaba kyrduh kam kyrduh jam, na ka liang jong ngi ngi pyrshang katba lah ban ai kam ai jam ki khun samla. Te tang kumta, nga ngeit phi la sngewthuh. Khublei shibun, Jai Hind.